Ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi ban pynthymmai ïa la ka jong ka jingim mynsiem jong ngi. Ka baptisma ka dei ka jingkhot ban rung sha ka jingim jong ka jingngeit. Ka pynkhuid ïa ngi na ka pop bad ka pynlong ïa ngi ki khun jong U Blei. Ngi ïasoh ryngkat lang bad U Khrist uba long ka met ba maïan jong u, ïa kaba ngi ïoh bynta lang ban im ryngkat lang bad u bad ha ka balang bakhuid jong u. U Jisu u kren shai, ym don uban lah ban rung ha ka hima bneng lymda kha ïa u na ka um bad na U Mynsiem Bakhuid. Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5. U Pope Francis u kren shai da kaba ong, ka baptisma kam dei tang ka sakramen jong ka jingkhot ban long dkhot jong ka balang, hynrei ka dei ka jingpynkylla ïa ka jingim baroh kawei. Haba ngi rung ha ka baptisma, haba ngi ïoh ïa ka baptisma, ngi kylla long ki khun binon, ki khun bishon, ki khun lyngdoh, ki khun syiem jong U Blei. Namar kata ka daw ngi long kiba kyrpang tam ha khmat jong U Blei. Ka jingïeng jong U Jisu hapdeng ban pdiang ïa ka baptisma ka pyni ka thew ïa ka jingsngewrit bad ka jingkohnguh jong u. Ka jingsngewrit ka dei ka bynta jong ka jingim kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u hikai ïa ngi ban pynrung ha la ka mynsiem, ha la ka dohnud. Kaba pyrshah ïa ka jingsngewrit ka dei ka jingsarong. La ju ong barabor, ka jingsarong ka pynkylla ïa ki briew sha ka jinglong ksuid Soitan. Bad ha kajuh ka por ka jingsngewrit ka pynkylla da kumwei pat ki khun jong U Blei sha ka jinglong riewkhuid. Ha ka jingshisha U Jisu um shym la donkam ban pdiang ïa ka baptisma, hynrei u la jied ban ïeng ha u lain bad ki briew kiba long ki nongpop, kumba nga bad ma phi. Ka jingïeng jong U Jisu ha u lain ban pdiang ïa ka baptisma ka pyni ïa ka jingsngewrit, ïa ka jingkohnguh ka jong u, ïa ka jingkhot ban ïasoh ryngkat lang bad ki briew, bad ka jingïeng lang bad ngi ki samla kiba don lang hangne, ban pyni ïa lade ba hooid U Trai u don la ka jong ka jingeh, la ka jong ka jingpynshoi, hynrei u long barabor U Blei bad u briew, uba pynpaw da ka jingkohnguh ïa U Blei. La ju ong barabor, ka jingkohnguh ka wanrah ïa ka jingkyrkhu. U Jisu Khrist u la kohnguh ïa U Kpa uba ha bneng da kaba shim ïa ka jinglong doh, da kaba kohnguh ïa U Blei ban wan kum u nongpynim sha kane ka sla pyrthei. Ka jingkohnguh ka dei ka kam jong ka jingngeit. Ka jingbym kohnguh ka dei u soh jong ka jingbym ngeit. Ka pop jong ka jingbym kohnguh ka dei ka nuksa jong u Adam bad ka Im kiba la leh pop, bad ka raibi ka la hiar hapdeng jong ngi, bad ngi don pat ïa U Jisu uba la map ïa ki pop jong ngi, u la ai ngi ïa ka bor jong ka jingisynei bad ïa ka bor jong ka jingkhuid ha la ka mynsiem. Samla ba ïeit, ha kane ka Zonal Youth Convention, bun napdeng jong phi lehse phin pyrkhat, nga long uba duna, nga long kaba duna, nga la leh pop pyrshah ïa U Blei, ngam long shisha uba bit lane ngam long shisha kaba bit. Hynrei U Jisu ba la ïeng lang ryngkat lang bad ngi mynta ka sngi, ym ha ka jingpeit beiñ ïa ngi, ïeh noh ïa ngi, hynrei u ïeng ban ïarap ïa ngi, ban kyrshan ïa ngi, ïoh ngi kum kyllon, bad ma u un kyrshan ïa ngi ban ïeng skhem ha la ka jong ka jingngeit. Hooid, ngi long kiba tlot, hynrei ngi tip shai pat ba U Blei jong ngi um dei U Blei uba kyllut. Na ka kitab Salm kaba 130, lada U Blei u thew ïa ka jingleh bakla jong ngi, mano kein uban nang biang? Ha u don jingmap bad jingisynei. Ka jingisynei bad ka jingmap jong U Blei ka long kaba phylla bad ka nang ïai long kaba phylla na ka bynta kito kiba kwah ïa ka jingmap na U Blei. Long kiba sbun ban tyrwa ïa lade sha ka khet jingisynei jong U Blei da ka mynsiem jingsngewrit, ban ong, hooid nga tlot, hooid nga bakla. Ai ïa ka jingtlot jong ngi sha U Blei bad ka bor jingkhlaiñ jong u kan shong sah bad ngi. Kaba ar, ka um baptisma ka dei ruh, ka lah ban long ruh ka jingïap, ka lah ruh ban long ka jingim bathymmai. Ka um ngi tip shai, baroh ngi sum ngi sleh. Ka um ka pynkhuid ïa ngi, ka um kyrkhu kaba la theh ha ki shillong mat jong ngi ban ong, nga pynbaptis ïa phi ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, ki lai person uwei U Blei. Ka um kyrkhu ka dei kaba pynkhuid, kaba pynmap, kaba ïoh mad ïa ka jingmap jong ngi na U Blei. Ka um ka lah ban pynïap bad ka lah ban pynim. Ka jingïap ïa ka jinglong barim bad ka jingïeng shlur sha ka jingim bathymmai. Da ka um kyrkhu kaba la pynbaptis ïa ngi, la ïoh jingpynthymmai ïa la ka jong ka jingim kum ki khun ba laitluid jong U Blei. Shuwa ka baptisma ngi long ki nongpop kiba la ïoh bad ïa kata ka pop raibi jong ki kpa tymmen ka jong ngi, hynrei ha ka sngi baptisma la pynkhuid phar ïa ki baroh da kaba theh ïa kane ka um kyrkhu hapdeng jong ngi. Samla ba ïeit, ngi ïaksaid ha kane ka jingim hapdeng jong ki addiction bapher bapher. Ngim pynrem ïa ki briew lehse ha ka jinglong jingman jong ki. Ngi don la ka jong ka jong ka addiction, lehse ha ka bam ka dih, lehse ha ka jingkren, ha ka jingkren bym dei, ha ka jingïapher ka jingmut, ha ka jingkyrni sniew jong ka jingim jong ngi, ne ha ka jingduh jingkyrmen. Hynrei U Trai jong ngi u khot ïa ngi ba ngin long barabor ki briew kiba khlaiñ ha ka jingngeit da ka mynsiem jingsngewrit ban ïeng ha u lain jong ka jingmap sha ka jingisynei ka jong U Blei, ban sum ïa lade da kata ka um kaba shngiam lyngba ka Ïukharist kaba ngi bam bad ngi dih, ba U Trai Kynrad u long ka jingpyntngen ïa ngi. Kaba lai, ka jingplie ïa ka bneng. Haba la ïoh baptisma U Jisu, ka bneng ka plie. Samla ba ïeit, ka bneng ka long barabor ka bneng kaba khuid, kaba dap da ki briew kiba khuid hapdeng jong ka jingkylla kaba mut. Ka jingplie ka bneng ka dei ka jingpdiang jong U Blei ïa baroh. Ngi im ha kane ka pyrthei tang katto katne por, ym don ei ban sarong hangne ha pyrthei. Mynta ngi don, mynta ngi long heh, mynta ki kamra jong ngi ki dap da ki tiar ki tar. Ki ïing ki sem jong ngi ki dap lehse da ka jingitynnad. Kine baroh ngin sa ïeh noh, bad haba kut jong ka sngi pat ngin sa thiah ha ka jaka kaba baroh baroh ngin hap ban leit kumta, la duk ne riewspah, baroh ngin hap ban ïaid da kata ka lynti. Ka jingïaryngkat bor jong ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ka dei hi ka jingïeh noh jong ngi ha kane ka pyrthei. Ym da kaba ngi rah ïa ki jingdon jingem jong ngi, ngi rah ïa ka mynsiem kaba khuid kaban ïeng ha khmat jong U Blei. Te namar kata ka daw ym don ei ei ban sarong ha kane ka pyrthei. Kaei kaba ngin sarong ha kane ka pyrthei? Ngi klum ïa shibun kiei kiei ki jingdon jingem, ngi ïashun bad ki para briew, ngi pan jingmap na U Blei, hynrei ban map ïa kiwei ngim treh, ngi long ki briew kiba khapnap. Lada U Blei jong ngi u dei U Blei ba sbun, u kwah ïa ngi ruh ban long kiba sbun, ban ïoh jingmap na U Blei bad ban map ruh ïa kiwei. Balei ngin shu buh shun ïa ki briew ha kane ka pyrthei? Hato ngi kwah ba ngin ïap na kane ka pyrthei, ban khlad na kane ka pyrthei hapdeng jong ka jingdon nongshun kiba bun? Hato ngi kwah ban ïap ban khlad na kane ka pyrthei hapdeng jong ka jingbabe ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei? Ïeh ïa ka pyrthei da ka jingkhuid ka mynsiem. Ïeh ïa kane ka pyrthei da ka jingangnud ban ïakynduh ïa U Blei. Khnang ba haba ngi poi sha bneng, kan sa mih kum kawei ka sur kaba U Trai Kynrad un ong, une u long u khun ba ïeit eh jong nga, to sngap ïa u. Haba ki mynsiem jong ki riewhok ki don ha ki kti jong U Blei, ki duwai na ka bynta jong ngi kiba dang im hangne ha pyrthei. Ka Balang Katholik ka jong ngi ka hikai ban burom ïa ki briew kiba la khlad noh. Namar ma ki ki don ka bor ban ïasaid na ka bynta jong ngi kiba dang im. Ka Balang jong ngi ka dei ka Balang, ka dei ka niam im bad ka niam ïap. Phi ïohsngew na ba sdang jong ka Mass, la tyrwa ïa ki briew kiba pang kiba shitom, ki briew kiba don ha ka jingeh, ba kin ïoh ïa ka jingaiei ka jong U Blei. La duwai ruh na ka bynta ki mynsiem kiba la khlad noh. Hangne keiñ ka dei ka niam im ban duwai na ka bynta kiba dang im ha kane ka pyrthei, bad ka niam ïap ban burom ïa ki mynsiem kiba la khlad noh. Ngi don bok ban ïoh bynta lang ban tyrwa ïa kine ki jingai kaba kordor ka jong u ha ka duwan ka jong U Blei. Haba ka bneng ka plie ïa ngi iwei pa iwei, ngi dei ban long kiba kmen. Ka jingpynbaptis ïa U Jisu ka dei ka jingpynpaw hapdeng jong ngi ba ka bneng ka la plie ïa ngi ban rung. Da ka pop la khang ïa ka bneng, da ka baptisma la plie ïa ka bneng. Lada ngi long ki briew kiba pop, ka bneng kan sa khang barabor ïa ngi. Lada ngi long ki briew kiba pop ban leh ka pop da ka jingsngewthuh, ngi khang ïa ka bneng da lade ïa lade. Te samla ba ïeit, wat la da ngi ngop ha ki jingbuh jinglong ba pop ka jong ngi, pyrshang ban leh bha. Kut jingmut keiñ. Wat nym leit da ka jingmut ban ong, nga te ngan ym lah shuh ban lait na kane ka pop. Lada phi buh kumta, phi la buh lypa ïa lade ha kyrteng ka jingeh bym treh kylla bamut. Hynrei lada ngi don ka jingkylla ka bamut, ngan ïai pyrshang ban jop khyndiat pa khyndiat, suki pa suki, da kaba ngi ishai da ka mynsiem jingïatiplem ïa hangno ngi leh, hangno ngi khlaiñ bad hangno ngi tlot, kiei ki strength bad kiei ki weaknesses ka jong ngi. Bad haba ngi ïohi ïa kum kita, bad ha juh ka por ngi duwai, ka bor ka jong U Blei ka long kaba phylla. Hadien ka baptisma ka bneng ka plie, samla ba ïeit ïeng ha u lain jong ka jingpdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Blei da ka jingsngewrit bad ka jingkohnguh. Ka sur kaba saw pat, ka sur jong U Blei ha ka baptisma, U Blei u kren, U Blei u ithuh bad U Blei u pynskhem. Nga ong biang, ha ka baptisma U Blei u kren, U Blei u ithuh ïa ngi bad u pynskhem ïa kaei kaba ngi ngeit. Samla ba ïeit, kane ka dei ka Jordan kaba ngi sngap ïa ka sur ka jong U Blei. Ym ïa ka jingïaroh ba ka pyrthei ka ai, hynrei phi long ki khun kiba ïeit eh. Ka pyrthei ka lah ban hikai ïa ngi shibun kiei kiei baroh kiban ïalam bakla ïa ngi. Ka pyrthei ka ai ngi ka jingsuk kaba neh shipor, hynrei U Jisu u ai ngi ka jingsuk kaba neh shijunom. Samla ba ïeit, wat pynleit jingmut ha ka jingeh, ka jingtynjuh, pynleit jingmut barabor ha U Blei, bad U Blei un long u nongïarap jong phi. Kynmaw, ki briew kin pynbong ïa phi, U Blei un pynkoit ïa phi. Ki briew kin pynpoh bad pynkhlem raiñ ïa phi, U Blei un pynkhraw pyndon burom ïa phi. Ki briew kin sa bishar ïa phi, U Blei un pynman hok ïa phi. Don jingngeit barabor kaba skhem ha U Blei. Long kiba skhem jingngeit, kiba khlaiñ ka jinglong, kiba shai ka jingmut ka jingpyrkhat, bad kiba peit phalang barabor ïa ka jingbha, ïa kaba mynta, ïa kaba lashai, wat ïa kaba ngim tip kaei kaban sa jia. Ka sur jong U Blei ka long ka sur kaba sngew ïeit tam. Ngim tip U Blei u rwai ha ka sur kaba kumno, tangba ki kyntien kiba u kren pat, une u long u khun ba ïeit eh jong nga, to sngap ïa u. Lada U Blei uba la phah ïa U Jisu sha ka pyrthei ban ong une u dei u khun ba ïeit eh jong nga, u ai ïa ngi ïa U Jisu ba kyrpang tam, Ïoannis 10:10. Nga la wan ba phin ïoh jingim, jingim kaba pura. U la ai ïa ngi uba bha tam, bad ma ngi pat kiba la ïoh ïa U Jisu ba bha tam, kaei pat kaba ngin ai ka liang pat sha U Blei keiñ? Kylli ïa lade, kaei kaba bha tam kaba ngi ai sha U Blei? Ïa ka bor ka jong ngi, ïa ka jinglong ka jong ngi, bad ïa ka jingngeit ka jong ngi. U Blei um ju pynrem, na kata ka daw u khot ïa ngi barabor ki khun jong u. U ksuid, u tip ïa ki kyrteng jong ngi, tangba u khot ïa ngi da ki pop kiba ngi leh. Nga ong biang, u ksuid u tip ïa ki kyrteng jong ngi, tangba u khot ïa ngi da ki kyrteng kiba ngi, da ki pop kiba ngi leh. Bun ki pop, ki jait pop kiba ngi leh. Hynrei U Jisu u tip ïa ki pop jong ngi, tangba u khot ïa ngi da ka kyrteng kaba khuid, kaba ngi phla, kaba ngi pynriew ha ka baptisma. Kynmaw ki kyrteng kiba phi la, kiba i mei i pa, iba la ai ïa ngi ha ka sngi baptisma, la pynriew. Sngewbha pynriew ïa ka kyrteng kaba phi don. Wat ju pynjem riew ïa lade ïa ka kyrteng kaba phi don. Pynriew ïa ka da kaba phi sam ïa la ka jong ka jingim jingbha, da ka jingngeit ban pynkiew irat ïa la ka jong ka jingim jong phi ha khmat jong U Blei. Kaba san, U Mynsiem Bakhuid u hiar ha ka dur jong ka paroh. Hangne keiñ ka jingngeit kam dei tang ka jingtip, hynrei ka donkam ïa ka bor, ka donkam ïa ka jingïaid lynti. Samla ba ïeit, ka jingngeit khlem U Mynsiem ka khriat, ka dei thah, ka shu long tang kum ki fans jong kiba bun. Ngim dei ki fans jong U Jisu, ngi dei ki synran ba ïaineh jong U Jisu. Ki fans ki shu bud, katba ki synran ki dei kiba tip, kiba ithuh, kiba shem bad kiba ïohmad ïa ka jinglong babha jong U Khrist. Ki khun ki dei ki bynta jong ka ïing ka sem kaba don lang ïa u kpa bad ïa la ka kmie. Bad ha kum kata kim dei tang ki fans jong ki kmie ki kpa, ki dei ki khun tip briew tip Blei jong ka ïing ka sem. Samla ba ïeit, wat long ki fans, tang ki fans jong Jisu. Long ki synran kiba ïaineh, ki sakhi kiba im ban ïalap ïa ka gospel da ka jingim jong phi. Ka baptisma ka dei ka jingkhot sha ka mission. Hadien ka baptisma u Jisu u la sdang ïa ka jingtrei jong u. Mathaios lynnong kaba 4 dkhot 17. Samla ba ïeit, la khot ïa phi iwei pa iwei ban long ki missionary sdang na la ïing na la sem, ban long ki atiar jong ka jingbha ha la ïing la sem, ha ka imlang ka sahlang, bad ha ka shnong ka thaw, bad ha kane ka pyrthei salonsar ka jong ngi. Ka jingïakynduh lang jong ngi samla ba ïeit ha kum kane ka convention ka dei ka culmination ïa kaba ngi baroh ha la ki jong ki jong ki parish kiba ngi la trei shitom, ngi ithuh la ki jong ki jong ki para samla ha la ki jong ki parish, bad haba ngi wan ha kum ka zone pat ngi ithuh, ngi tylli lang, ngi rah lang ïa kane ka jingngeit jong ngi, bad ban ïeng lang ha u lain jong ka jingmap jong U Blei, bad ban rakhe ruh da ka jingkmen. La khot ïa ngi ban bteng ïa ka mission jong Jisu. Mano ban bteng ïa ka kam jong Jisu? U Jisu u la ïap ha u lum Kalbari. Bad ka mission jong u ka la kut ïohsngew na ka gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 18. U Mynsiem jong U Blei u la don ryngkat lang U Blei. Ïa u la pynsleh ban ïalap ïa ka khubor jingpynim, ban pynkoit ïa ki briew kiba ban lah, ban pynkoit ïa kiba pang ïa kiba shitom, ban pynpeit ïa ki briew kiba ban lah, ban pynïaid ïa ki briew kiba dkoh, ban pynlaitluid ïa ki briew kiba shah set byndi. Ka manifesto jong U Khrist ka dei kata. Ka manifesto jong u kam dei tang ha ka thoh, tang ha ka jingthoh, ka dei ha ka jingim bad ki kam ka jong u. Ka manifesto jong nga bad jong phi ka dei kaba ngi ïeng ha khmat ka duwan lyngba ka baptisma ka long ban bteng ïa ka kam mission ka jong U Blei katkum ki sap ki phong kiba U Blei u la ai ïa ngi. Samla ba ïeit, phi don la ka jong ka jong ka sap ka phong. Bteng ïa ka kam mission ka jong phi da ka jingim jong phi. Ki sap ki phong, sumar bha ïa ki namar ki dei ki jingai ka jong U Blei. Long kiba sbun namar ki sap kim dei tang ïa lade, ka dei ruh na ka bynta kiwei pat. Ai ba ki sap ki phong jong phi kim dei ban shu long tang ki jingbuh ha ki zoo lane ha ki museum. Lada ngi leh kumta, ngi long ki briew kiba khapnap. Sei ïa ki sap jong phi, pynmih ïa ki sap jong phi, pynpaw ïa ki shabar ktien jong U Blei. Lehraiñ ban kren beiñ ïa U Blei, shlur ban ïalap ïa ka ktien jong u. Kordit ïa nga lada ngam ïalap ïa ka gospel jong U Blei. Kordit ïa nga lada ngam ïalap da ka jingim babha kaei kaba nga ngeit. Ha kino kino ki jaka, bloom wherever you are planted, ha ka ktien phareng ki ong. Long barabor ki briew kiba pynphuh pynphieng ha kano kano ka jaka kaba phi don. Phin long ki syntiew kiba phuh ha ka kper kaba la pynkhreh da ka jinglong discipline ka jong phi samla ba ïeit. Discipline ïa la ka jong ka jingim. Thiah ha ka por kaba dei, khie ha ka por kaba dei. Trei ïa ki kam, trei shitom. Pan ki jingkyrkhu na U Blei na ka bynta ki jingtrei jong ngi. Tang ba wat ju ong pat ïa U Blei ba un trei ïa ki kam kiba ngi dei ban leh. Ngi pan ki jingkyrkhu na u ïa ki jingtrei, bad ngi pat ba don la ki jong ki dkhot met, ngin trei shitom ban pynbha ïa ki. Nga ong biang, samla ba ïeit, ka mission ka jong ngi ruh ka long ban pyndep ïa kaei kaba U Blei, U Trai Jisu u la buh hapdeng jong ngi. Ka Jordan, kane ka dei ka jaka kaba thymmai, ka jaka kaba pynthymmai ïa la ka jingim jong ngi. Ka wah Jordan kam dei tang ka wah, hynrei ka dei ka jaka kaba ngi shong mynta, kaba ngi ïeng mynta hangne ha madan jong kane ka Marbisu Parish kaba itynnad ka jong ngi, kaba la pynkhreh bha ryngkat ka jingtrei shitom jong mano re mano kiba la don sha lyndet jong ngi, bad ngi pat ngi la ïoh ban shong suk mynta ha kane ka jaka. Hynrei shuwa kata la don mano mano kiba la trei shitom tang ban pynïeng ïa kine ki dieng lama, bad tang ban pynkhuid ban pynsuba ïa ka, bad da dei ka kamram jong nga bad jong phi ruh sdang ne i kam i barit ïa kiei kiei baroh, namar balei? Ka jingsbun jong ngi ka dei ka jingdon jong ngi ïa ka jingbha hapoh jong ngi ban pynbha ïa kiwei pat. Ka Jordan jong phi ki samla ka dei ban long ban ïeh ïa ka pop kaba rieh, ban ym buh ïa ka jingartatien, ban ym ngop ha ka jingmlien kaba sniew. Buh jingmut Kaei ka jingïoh uwei u soh jong kane ka convention kaba mih na kane ka jingïalum lang jong ngi ki khun samla? Kylli lade, uwei u soh ba ngin sa ïoh na kane ka convention. Kaba nyngkong ka dei ka jingmap kaba phi la wan ban phla ïa la ki jong ki pop jong phi, bad kaba ar ka long ban ïoh mynsiem na U Blei, bad ban ïaid shaphrang pat kum ki missionary, ban long ki apostol ha la ki jaka jaka. Bad kaba khatduh pat samla ba ïeit, ka baptisma ka dei ka jingpynkynmaw ïa ka jingphla paidbah jong ngi ïa ka jingngeit kaba ngi ïoh. Ka dei ka jingphla jingngeit khlem jingtieng da ka jingshlur ban ong nga ngeit ha uwei U Blei, U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga kyntait ïa u Soitan, nga kyntait ïa ka jingngeit bieit, nga kyntait ïa ka jingartatien, bad nga kyntait ïa ka pop bad ïa ka jingsniew baroh. Bud ïa U Trai da ka jingngeit. Ka baptisma jong Jisu kam dei tang ka history jingïathuhkhana pateng, hynrei ka dei ka jingkhot ïa nga bad ïa phi. Samla ba ïeit, paid jong U Blei, bad kyrpang ïa phi ki samla, kane ka convention kam dei tang ka jingïakynduh lang jong ngi ki samla, hynrei ka dei ka Jordan jong ki samla, ban ïeh noh ïa ka jinglong ba pop ba tlot ka jong ngi, ban im bha ïa ka jingngeit, ban im ïa ka jingïeit bad ka jingmap, bad ban im ha ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. Sakhi borbor ïa U Khrist, thung ïa u symbai ka jingngeit, ym ka jingartatien. Wat nym kheit ïa u soh jong ka jingartatien haba ngi thung ïa u symbai jong ka jingngeit. Ka nuksa, ka Sarah, u Thomas, u Paulus, wat la hapdeng jong ka jingïaid lynti jong ki, ki ngeit, ki shaniah ha U Blei, bad kim ju artatien. Bad ma nga bad ma phi ruh ngim dei ban artatien ïa ka jingmap bad ka jingbha jong U Blei. Samla ba ïeit, ngi ïaroh ïa phi, bad ngi ai khublei ïa phi ba phi la trei shitom ha la ki jong ki jong ki jaka ka jong phi. Naduh ki grassroot phi la trei shitom, ïaleh kaba lah ban nang khring shuh shuh ïa ka jingim babha jong phi, da ki nuksa babha jong phi, ïaleh kaba lah ban ïaid shaphrang, long ki nongïalam. Wat tieng ban long nongïalam kiba bha. Wat tieng ne pynleit jingmut tang ki jingshah rem ne ki jingkynthoh. Haba phi tip ba phi leh ïa kaba dei, ïaid shaphrang. Don tang kawei kaba phin lait na ka jingkynthoh, kata ka long ym leh ei ei. La phi kwah ba ki briew kin ym kynthoh ïa phi, shong kylli kti, sngap jar, thiah jai jai. Hynrei lada ngi kwah ban long shisha ki nongïalam kiba bha, bad hadien ba bud ban long ki nongïalam ha kano kano ka dur, trei shitom. Ki briew kin kdew ki kti, ki briew kin kren beiñ ïa phi, hynrei U Blei jong ngi um ju kren beiñ, namar u tip ba ngi leh ïa kaba dei tam. Samla ba ïeit, ngi im tang shisien, tang ba tang shisien ka la biang lada ngi leh bha. Ka por samla ka dei ka por kaba duk tam bad ka por kaba riewspah tam. Ka por kaba duk tam lada ngi khapnap ban shakri ïa U Blei da ki sap kaba ngi don. Ngim treh ban mih shakhmat, ngim treh ban ïarap ïa ka balang, ngim treh ban long nongïalam, ngi pynkylla long kiba duk ha ka jinglong samla. Bad lada ngi kwah ban long ki samla kiba khlaiñ ha ka jinglong riewspah, mih shakhmat, trei ïa ka kam jong U Blei ha ka balang, long nongïalam da ka nuksa babha ka jong phi, wat ju lehraiñ, pynmih ki sur, bad haba khadduh ïarap, ïa kyrshan markylliang, bad ka jingbha ka jong U Blei kan sa don ryngkat bad ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Nyngkong nyngkong ka number.